Ya ka public hearing ka bala thmu ban penlong ha kasnong nong hali na ka benta ban wanra ya ka waste management plan ha kane kasnong lahab ban pensange no na ki jingkhang surok ki nong song snong ki badon hapo ka sinjuk nong sinsar snong par umkhen ki nong song snong ki badon hapo ki sinjuk ki nong sinsar snong par umkhen ki bakan thop ki khatsantli ki dor bar dang step ki la yeng ha surok ka ban lech snong nong hali ban khanglanti ya ki officer ki tnat sarkar ban lech kasnong nong hali ban penlong ya ka public hearing na ka benta ban bu ya ka jaka the nyut ha kane kasnong kane ka jik pakhang lenti kala sedang nadu men step hinyo baje hadu ka porjan meet tat hadu bagi board district kila penbana ban pensange no ya ka public hearing henry tang ka to ka ne por ka jing penbana ban pensange ya ka public hearing ladan ka thmak tin hapdeng kinong hali bat kisinjuk kinong sinchar snong parum khen kane ka mi na ka jing bitar bala sha pensange no ya ka public hearing kane ka thmak tin kala mi tang na ka benta ka to ka ne por na mar ka jing tela kam no ki board pulit ki bala wan shak ne ka chaka ban pahra haba pinbana ki bor kila ong ba nakaliang ka office district administration kila wana du prabaje min step ban lech ka snong nong hali nakabenta ban panya ya ka public hearing nakabenta ka waste management project hakane ka snong henry ngila shakhang no hakane ka jaka wala da ki bor district kila persang ban pensngo ba ka jingthmu jong ka public hearing hi kalong ban ailat ya ki bakrshan bat ki bakprasha ban pensngo laki jingsngo khnang ban yo shim ya karai henry kimshim la ailat ya kata bat na mar ka jinglong jingman kamshim la ilong ban ya shakman bat kila pan por ban pen be shwai ki kinrum kinram ha kishnong ki thaw kumta na kalyang ki bor ngila shim ya karai ban pensange no shi por ya kane ka public hearing la dak daw hang ne na kalyang kinong song snong kinong hali ki pdiang ya kane ka project jong ka sarkar da ka bakdaw ba kane ka project kan long kalat klanti ban wanra ya ki babun ki kampan roy ki bakum ka thain ka dang sa din henry haba phai par shaki sinjuk kinong sinchar snong parum khen kipen pau ya kajing persya ka bajur ya kane ka project da ka bakdaw ba kane ka project kan wanra ya kajing ta ka bajur ya ka wa umkhen ka balong ka wa ka ba kini kisnong kishania habaro kilya kita ka public hearing iki paiba hasnong ro menta kala ban tor sini mah bain la persya bat phi ikan wanra ya ta ka jing deng ya chikmat ya ku ma pesnga kisnong mani kisnong ro kila kila pa ni kata ka por ba alis kita ban pembechwa kata kunrum hagasnong nama kila ban simpat sekue kesenjam bang khot yengi ma ban wanra bing ta public hearing por peniat naga government kila khot ya kren bat ngi menta ka kila ban ay ka jing pansai pedeng jungi bangin ya ban pansai pajba te nagaliang jonga kumu presiden jong kasenjuk kino senong param ken rengkat kini kinong kersan ki pajba ki baledan lang hane te ngi sngo ban ay khuble kerpang naga benta jong ka tenat urban bakila ya trelang bat ngi ba ban sngo lam yangi ya kane ka jing pen sngo jongi halor kane ka jing bat ki balaya trelang bat ngi bat menta kila pen bena baya kane ka public hearing ban long menta kila call off no lane kila penduk pendam no kemen amara ka nong song snong jong ka nong hali dengan ngau ba kani kadai kasin om syu ka banengkong hendai la dai bet ka bakhadu nama ba baro si kata ngala de pensngau sya ki social media dang men hakani hendriu tarik ru ngala de ban pensngau bai ngimon ya kani ka public hearing bakan wan sini sepo nong hali kidau kidan sibun dang bangala de beli tholut ya kidau ya kacing mentoy ka jongi bangiyo na utu ulum solat bamut wan ka marten sepo nong hali te ngilada ban pensngau lut ya baro te kaba khadu hi kaba menta ka long bek setang bangin syu pertabat sya kini ki pajba ba dalai lai ru ngimon syu bakum kani kanwan lanu ru nama bangilada kum kito kicing keren nakaliang jong kasnong bagi ladap keren menen ba ki ong ba kito kilong keme ki yatho ba ketu keceka kalong ka bala cengai palan napo ka snong ka ba mangingi syong regi ong ba kala cengai bar kecing wan jong ke projek kalong ka ba dap da kecing kemen na ka benta jongki rai kata te kamot kala long thamula haba mangingi ngap kan cengai hadu kan no san phau sis pamitar na po ka marten hapo ka ying ka bagi kisyong kisa te kata te kamot kamla ban long te sa ka cekarap ceka syong ying ro kumot ngimdan ngidan setang une uwe hi ulum sok laj menta uba mangingi yo ban pendon kam yo te lada une kamot lada ki bar sinong kamot lada ki yo na ban buhay hang ne ka ai ka ban cia yang ite kamot dalai lai ro ngin simbe ka ne ka rai menta ka singi balano ro ngin kwa syok ba ka ne ka cing truwa ya ka marten kanwan sya ka sinong nong hali dai ne ang